Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Lehniam Behdeiñkhlam ka bajupan long man la usnam da ka senra Jowai. Kala Sdang ha kan ru tarik bat kan kut ha ka khandai tarik ubanai naitung hapung anar. Ka Behdeiñkhlam ka dei ka Lehniam ka ba be krat ya ka khlam ka ngu na ka emlang salang. Ka bala ban wan ha ka dur ki jingpang jing stom ki jing penjot ka bor maryang bat kinu ki jing sniu ha ka emlang ka salang. Menta ka sngi ka dei ka sngi ka baningkong jong ka su sngi le yaw ha ka ba ki khon rat na ka dong chiliang rat kila wanra ya ka sembut knong na riat turim ka ban penpoi ha ka kejat dum suyung bat ban bu baro shimit shwa bagi khon ka rat ken ni pat ba haringkat ka bom ka ksing bat ka tangmuri ban let shaw ya ka sembut knong na don ka jing Lehniam mo per bala pendep na do ka posan baje min step ha ka ba uchutia ula let shim ya u ko perna na yeng ka wet la ne ka pas wet wa Sngi ka jing Lehniam ka ba ki khot ka siang ka pha ka ba mut ba ki ai bam id ya ki ba hayeng ki bala khlap no na ka ni ka slap thai ha ka por hanru baje pat la pendep ya ka bam tengkong ha yeng ka langdo ka ba ha ka por pra baje min mit ka benta ka ba khat du jong ka ni ka si baningkong jong ki su si le yaw ka long ka kdo sarang bala pendep do sangat password pat u harna mut ha ka yeng ka langdo ki benta jong ka sngi ka ba ar jong ki su sngi le yaw kata ha ka nyotrik banai naitung kalong ka jingnya anar kaban Sdang na do ka por san baje min step kat baha ka por min sngi pat ki dong kin chaw ya ka Behdeiñkhlam na khlaw bat ban wan ra eki shayaw busiang
Hai ni por emi ha tre ulum soyung hai thau pencong ya kesembur knong wanra da konrai siau su wa negasni da kasni Sdang yang kiso si leyau ora Sdang ya ka Lehniam da kasiang ka pha yang kaksu kasiang la ne ki kenthai hayung hasem jar la yung blai kmai yung yang ki bot sewa ka konrai wanra wa ya ka ni kesembur knong ne da kasni yang ka jingwan yang ki sangya ki seret ka jingwan yang ki blai ki sem ka jingwan yang ki bor ki ikarku i kam ki bru ko cekri ka kam ki hukum ki adong yang tre ki ron ko pensarodi ya ki so si le yau ki si yang ka jing pendem niam ki wi to na do ka niam hayung hasem ka niam hachnong ka thau ka niam yang ka rai ke muluk ki waro ka jing Lehniam to ki jing siau ngo ka jing kemen ya ka jing karku wa utre ki ron dede bo pha bo bentau wa ka chnong Jowai ko Sngi ka da ka bon ka teng ko ka do wa ne ka Sngi to ka Sngi ko pun kroi ai burom yang ka bai pun bon ka wa ne yo ra lang ya ka ni ka sembo knong na do ki kon rai ha do ka mai rai e ko blai Behdeiñkhlam so wa kemen ya ki kon ka rai ka chnong ya waro lang ki pai ki plang e wa ka jing pendem yam yang ni ka Sngi man ka jing pendem yam nei benta go yo e ka jing karku go chai ka chnong ka thau go chai ka rai ka muluk kam yo le nang ku jo choi ha ke imlang sa lang ko miet ko bha ko blai sipon ka Behdeiñkhlam so kemen ya pi sia jar